Isha, kumno phi long? Nga biang, phi pat de? Nga biang, la slem nym ju kynduh shuh. Ta kan la slem bha. Phi lano phi leit sha Bijou? Sha Bijou? Nga leit sha Bijou. Phim tip seh ba ka film Khoh Nang Sur ka la jan mih. Oh, shisha? Oh, katno tarik, katno tarik? 30 tarik mynta u bnai June. Oh, 30 tarik. Ta te la leit bih hi ka por ba katno katno baje pat de? Ka por ka dei 11:30. Ta 2 baje, 5 baje, bad 7 baje. Ta te la leit bih hi la te ka hall. Phi ong 30 tarik de? Te ka por pat de ba katno katno baje? Ka por ka dei 11:30. Nangta 2 baje, 5 baje, bad 7 baje. Ta te la leit bih hi la te ka hall. Te phi wan shaei phi leh style kane kane? Ngam da leh style ne. Ngan kynduh ïa phi kan. Shisha? Thank you mo. La miss te la slem ju kynduh em. Ta kan ha. Ka dei. Te phi shim bynta kane ka film? Ngam shim bynta da kane ka film, tang ba nga sngewbha ban ai khublei ïa ka Chwa Syiem Lieh Production mo. Ba la jied ïa nga kum ka nongai ktien ha kane ka film, spokesperson, ha. Best kan ta. Phi pat de phi act ha katu film? Hooid, nga shim bynta hi khyndiat. Khyndiat pat de, hooid. Te la ïoh peit ïa phi ha Bijou. Nga ruh la kwah ban peit ïa lade. All the best mo. Hooid. Te ha kane ka film mano mano ba act? Ha kane ka film te long beit ki main, la long ki main artist ki dei beit i Sam, i Pyllait Myntri mo. Te i Arman, nangta i San Million, nangta i Bari Mawlang. Oh, hooid de. Kan hit beit ka film. Kan hit beit la hit. Nga tang nga la sngew hit beit hi, sa beit lade ruh nga don hangtu. Nga sngew hit thikna beit hi. Ngin sa leit peit lang, ngin sa phone eh mo. Ngin sa phone. 30 tarik, hooid. Te aba katu ka jingrwai Shiteng Lynti pat phi la peit? Nga la peit, ani ka best bha de. Hooid kan. Ka jingrwai ruh ba sngewtynnat bha de. Ka la jan poi 1 million hi sa katno de. Hooid, kumta. Ka la ïaid ha review ruh de. Oh, sa kawei shisha. Phi ine em ba shad ba amazing ha katu jingrwai ruh. Jingrwai da ki sur eh. Nga la dep peit ba sa. Ani tynnat de. Hooid kan. I ba amazing i act kane ka film. Em, i ngam tharai ruh ba in don bynta tang ba i support bha ïa kane ka film pat de, ta nga kyrmen ruh ba kan hit hi. Ta ka daw, kan hit beit hi. Te 30 tarik la jan de. Te phim kwah de ban pan jingkyrshan ïa ki paidbah? Ta kan nga ruh nga sngew ban kyrpad ïa ki paidbah kan ba kin wan ban kyrshan ïa ngi mo, ngi ruh ba don ha katu te mo, la long lada ngi ïohi ba ki wan ki paidbah ban kyrshan long ngi ruh ngi ïoh mynsiem, ngi shlur kan ban shim bynta ban act ei ei ban nang kham kiew mo. Kata hi. Te ha ka 30 tarik lada ki wan te ngi la ïakynduh beit hi, ka long kumta. Phi ruh hi phin hap ban pan jingkyrshan, pan jingkyrshan lem na mynta. Hooid, nga ruh ïa ki paidbah nga kyrpad mo, kumba barabor naduh mynshuwa de. Ki ju support ïa ki film Khasi te ka dang mih ki snem. Ngi kwah hi mo kum ngi ki nongshim bynta ruh ba ki paidbah kin support ïa ki film Khasi te na bynta kane ka film Khoh Nang Sur ruh nga kyrpad ïa ki paidbah de ba kin wan ai jingkyrshan ha Bijou. Te paidbah baroh ngin sa ïakynduh beit 30 tarik ha Bijou Cinema mo. See you soon. Khublei shibun. Thikna ngin ïa shim biang ha kawei pat ka ri. Ba i wan ym ïehnoh ïa nga shiteng lynti, nga kular tang ïa phi haduh ba kut ki sngi.